kamat kabaan kumno ngin wat yau trai kum kibangan kumno ngin wat yau trai kum kibangan ngin wat yau trai ringkan ke jingkala kabamun ngin wat yau trai ringkan ke jingkala kabamun ladangi pai ben pek naka Isaya kalau nang kabasan pusan ni kadekat kaban riu bat nyau to ngi ba ubaman un ino ialah kelenti ubaman un ino ialah kelenti bat riu bam hok ialah ke jingmot ubaman riu baman ni un ino ia kata kelenti ke jongu ban riu bam hok ialah ke jingmot ngi hang ne baka jing ino ka jongi ia kelenti baman bat ke jing ino ka jongi ia kata ke jingmot bam hok ke jong apa ke jong pi kadai ke jing kadai ke lenti bangi wat sisa yau trai ke peni bangi wat sisa yau trai haga jing em ke jong apa ke jong pi ke bible ke hikaya kata bau baman unino ye ke lenti pat riu bam hok yala ke jingmot habangi ino ye kita haba mangap na pingi jet ben ino ye kita ke peni bangi wat sisa yau trai ke peni bamangap na pi ni wat sisa yau trai haga jing em ke jongi ke ne ke long ke badan kam ngi kene galong kabadan kam ngi ladangi wat sisa yau trai ngim kut ken tang haga jing duai ladangi la wat sisa yau trai ka jing em ka jongi nginam kut tang haga jing duai wala ka jing duai ka long kabadan kam wala ka jing duai ka de ka lenti ngi wala ka jing duai ka de ka lenti ngi bangin wat yau trai henry ringkat ka jing duai ka jing em ka jongi ringkat ke jing duai ka bangi wat yo trai ngin jet ro ken ban ino ya ke lenti baman ngin jet ro ken ban ino ya ke jing bam hap jang a jing mot tek perkhat ke jing ab jang pi habangi long kumta habangi jet ban le kumta ke pen i yangi bangi long shisha ba du blai ke pen i yangi bangi wat shisha yo trai ha ke jing em ga jang ab jang pi tang ga jing duai ngrei la ringim pai pat na ke lenti baman ke jangi ke pen i bangim long shisha baru terai kepeni bangim wat shisha yo terai wala da bun sen ka jingem breu ngiduna ngimpiang ngibakla re hapdeng jong kita ki babon ki jingduna hapdeng ki babon jong jing bakla ki jingem ka jongi ngin pha sho terai ngin jet yo terai ringkan ke jingkala ka babon ngin wan yo terai ka jingem ka jongi ringkan ke jingkala ka babon ta kakchen nga jong boleh ke kentu yangi habangi wat yo trai ngin kentaj ya ke lenti baman ke jongi bat ngin kentaj ro ya ke jingmut baman ke jonga ka jong pi nginam ailan ya ke pop bakan yo jaka ha ka jingem ka jonga ka jong pi nginam ailan ya ke pop bakan yo jaka ha ka jingmut jik perkan ke jonga ka jong pi ngin wat yo trai ringkan ke jingkala ke baman ngin wat yo trai ringkan ke jingkala ke baman nama ngitip ya kena gawai ke jing shisha namar ondan jing pedim kelam ke jingkala ke baman nginam yo jing pedim kelam ke jingkala ke baman ondan uno ban yo ai ka jing em bam jikot ai ka jing em ka jongu lada jet ban kala ke baman lada jet shwa ban pa sho blai lada jet shwa ban wat yo blai ringkan ke jingkala ke baman ngiyo ay ka jing em bam jikot de tang habang jet ken bangin wat yo trai ringkan ka jingkala ka bamon to ngi phai ben pen nakasiga ba ar upol skin nong koren kalonong ka bakhat lai ke de khat ka basan kasiga ba ar upol skin nong koren kalonong ka bakhat lai ke de khat ka basan hang ne yui yala de hi to yet pi yala de la pilong na em ha ka jingai yala de hi to perang pi ha to pi mi thu yala de bo Jesus Christ udan happy lam na pilong ki balakan tai no ngai ngitip yala ka jong na jingem ngai pitip yala ka jong na jingem ka jong pi ngai pi thu yala ka jong na jingmot pi thu yala ka jong na do nut ka jong pi ngin yet yala de ka ne ka sni ngin yet yala ka jong na jingem ka jong he ne ka sni hato ngila klabam hato ka jingem ka jong pi kadon nam hakalenti jong ka jingkala ka bamot
Hato ka jingem ka jangap ka jangpi kawan nem yau trai rengkan ka jingkala ka bamon. Hato mga manapi ngiladon nem hakata kalenti jong ka jingai bangin wat yo trai rengkan ka jingkala ka bamon. Nabar ba ka kinu trai ka hikay ka kintu yangi bangin wat yo trai bangim day ban kod tang haka jingduan. Bangin wat yo trai ngim day ban kod tang haka jingduan. Rengi dairu ban ino ya kita ki lenti paman ki jonga ba jongi bat ya kita ki jingmat paman ki jonga ba jongi baro habangi long kumta habangi jet kumta ka peni bangi long shisha ba blai ka peni bangi wat shisha yo blai dala ka donut baro ngin wat yo try ringkan ka jingkala ke paman hato ngila ino nem ya la ka lenti paman hato ngila ino nem ya la ka jingmat paman ki jonga ba jong pi ngay ngintip ya la ka jong ngim rega ketenu blai ka kentu yangi bangin wat yo try ka singi ringkan ka jingkala ke paman